India mi ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Katra sipai jong ka Israel kala ong hakas ngi to ding bakla menjor ya karukom trekam na kabenta ka jing hiartma ka bathamai haka sastrem namar baka Hamas ka penrem ya ka ka balakot ya ka jing hiartma bashir kei jong ka Israel hakanung ba Gaza jong ka Palestine kani ka jing tmu bat ka jing penkre bala menjor na kabenta ka jing peting biang ya ka jing hiartma kalong hadin ka tu ka nisngi baka kanhun menteri pahara jong ka Israel kala khot ban kini no ya kanung ba ka bahetam jong ka Palestine hadin ar pu ar banai jong ka thama ka bala wan ra ka jing ka bashir kei ya ki pat ba no sosnong jong ka nung ba Gaza uhe sipai jong ka Israel u Lieutenant General Iyar Zamir ula menjor ya karukom trekam bakong san na kabenta ka jing tmu bat ka jing penkre bathamai jong ka tanat sipai IDF kani ka kanti bandit tur biang shaga sastre bat ban kini no sendon ya ka bosin sha na kikti jong ka Hamas nama la ong baka Israel kam la shu ban shu yai sha bat yai ab na ba ka Hamas ru kam shem pelat ya kibriu jong ka Israel kiba kala kem na du usnam bakala lej ban hiar thmaning kong ya ka Israel ka sarkar jong menteri rang ba du kari u Benjamin Netanyahu kam shem la aya ka por ka batikna lano kisipai Israel kindej ban rong ban hiar thma biang sha nong ba Gaza hakabadi ki hajar ngut kila lej ri tingen hadin ba kila petkrat na ki jing thombor ki bahaswa